prize pool kaba la kot sha ka 70 lak or 70 lakh ha ka fete kaban sa long ha ka 6 tarik bnai ba lai 2026. Paralok, kane ka jingïalehkai ka long kum shi bynta ban pynmih fund ïa ka Seiñraij Thadmuthlong Pyllun bad ka jingpynïalehkai ïa kane ka housie bumper kan dei ha madan Ïadaw Rong Phramer ha ka 6 tarik bnai ba lai 2026 bad ka por kan dei ha ka por 11 shiteng mo. Bad ka prize pool kan kot sha ka 70 lak kumba nga la dep ban pynsngew. Bad ki prize ki long kumne: first 30, second 10, third 5 lak kaba mut, fourth 3 lak, fifth 2 lak. Bad uba ïoh ïa ka bad luck ruh nang ïoh 2 lak. Nangta ki don pat ha ki line jong ka Jolly Five, uba nyngkong 1 lak, ba ar 1 lak. Jolly Seven ba nyngkong ruh 1 lak, ba ar 1 lak. Jolly 10 ba nyngkong 1 lak, ba ar 1 lak. Nangta Corner ba nyngkong 1 lak, ba ar 1 lak. Top Line ba nyngkong 1 lak, ba ar ruh 1 lak. Center Line ba nyngkong 1 lak, ba ar ruh 1 lak, bad Bottom phin ïoh ba nyngkong 1 lak bad uba ar ruh nang ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka bynta ka tiket ïa katei ka jingïalehkai, kawei ka kat kan dei 3000 bad ar tylli, lai tylli ki tiket lane lai tylli ki kat phin ïoh ha ka dor 5000 tyngka. Bad ha ka por 6 baje haduh 8 baje pat de kan don ka free housie prize pool kaba dei 2 lak mo. Nangta ba nyngkong 1 lak, ba ar 50,000, nangta all five lines phin ïoh mar 10,000 tyngka. Free lucky draw kata prize ka dei 2 lak, ba nyngkong 1 lak, ba ar 50,000, ba lai 30,000, ba saw 20,000. Te kin don shibun tylli ki jingïalehkai ha katei ka sngi kumba nga la dep ban pynsngew. Te sngewbha ki paralok lada phi sngewtynnat ban shim bynta ha kitei ki jingïalehkai housie, te sngewbha ban leit ha katei ka sngi kaba dei ha madan Ïadaw Rong Phramer ha ka 6 tarik bnai ba lai 2026. Bad naduh ka por 8 baje kin don ruh sa ki nongshad nongrwai ha katei ka sngi na ka bynta ban pynbyrngia ïa ki nongwan shim bynta lane ïa ki nongwan peitkai ha katei ka jingpynïalehkai ïa katei ka housie bumper bad ïa ka lucky draw ruh kumjuh. Tang kata hi ha kaba ïadei bad kane ka khubor, ngeit skhem ba phi la sngewthuh. Khublei shibun.